ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar. Your sustainable escape into nature's heart. Ukertong jong ke VPP u Dr. AJ Ricky Singkon ulai thu bagajing sadin hakirogi par bagajing hiar arsut hakayok kakon kakoi kakia ke penlong yu Byrngem Selempung jong kesan himasima kenang ban ai gajing syakri yau Paidbah jong kejela. U Dr. Singkon ulai thu yakani hakajing alang yelap election nagabenta ke parti VPP hasnong umulang West Giant Hills District haka South Rik Uyayong. Habakran haka jingalang uba Singkon uloong kat syabangi pha ngila hier hakiliang baro lakalong haka pulia puthi kakoi kakia kakoi kasuba bar kibabon kiliang ngila hier syatrai. Hakoi kaliang pad unong elam jong ka VPP umada mewan hi rembai ulakin tu kinong song jong keri lum jaintia bakim de ben sngo syap tieng baki de ben mi Paidbah ben thep ya la ka vote. Umarembai ulaong haka jingalang yelap election nakabentau kurtong jong ka VPP u Dr. AJ Ricky Singkon ha umulong West Giant Hills District haka sngisat jan. Uret ho bakatan election kan sebo ya ki CCTV haka jaka tap vote negi polling station kibedan jing ima peron sa perkheng ba haka sngi tap vote. Kaya kemajan dalam agapor bagai jelajung ikan top sanpusnam mi report nang tena kitna trikam juga sarkar India. Parna kitna trikam juga sarkar India kumkan niti ayub. Kaya tu sepang kajing kiu kajing hiar jong kitala hakari India barok kawai. Balabu yagan ikan jela Meghalaya kajongi. Hakata ki shipau tuling kitala kibarit. Parka basu sangsot ko ke Paidbah bayit kalong. Habangi kita report, habangi kita kana summary. Kabak nyen sepang kajing kiu jeng hiar jong ke jela baru hari India. Kaya kami tu sepang ke jela jongi. Kador kadar jong ke jela jong Meghalaya. Kamdai kador kaba ifu ipeng. Kamdai kador jong ke jeng susarong. Nai kador jong ke jeng lekran. Hakabang idon setrai hakaliang ka puli putih. Ngidon setrai hakaliang jong ka kot kakia. Ngilang kawai nak jela ka betuk tam. Ngidok tam nak handang mingi. Ngidai ka jela ka baga sensar kadar ka beduk tam. Ongi susarong bangilong ka jadri ka balak pule suba. Paidbah bayit. Ngemlong kumta balapan skamru baga jela Meghalaya kadi ko nak jela kadi ka babat ka kedan ka shipau na prengki shipau tali ki jela ki berit. Oh ko ki Paidbah ngayak sumene chairman yong banginom ya pencak lea kini kapadan ko ki Paidbah ngasong ni ngapai babam sipsru berat babam kuai berat babam plastik berat babam sim rumah sim betul itu au raja mudong mah raja utoro dalalot berat kabrat dep satu mah kita kadi kejela kejongi manu bi tanat ban pet kejak lea ngatinam itanat ngamla bansha pan manu balak ban penkhoj dai manga ban mapi kani kamadan kala ban long kamadan ka bakhoj andang ilami nang de dai manga ban mapi ke balak ban lek kumta tamba ka jing sisa nga ko ban wan yalam yang ek ka ma ong habangi i ya kata ka jela ka jongi kabanda la khot karata sanphosnam haga jakha bakanang kheu kanang hiar ko ki Paidbah ngalaya dengkar berkejela ngasu he mangatang khat sansngi ka jela ngalai iya ka ri ka ba iet ka jongi por garang khana por garang samla rangba bandala rangba ngai sang sot ban pet ka khia ka mansim ngai tangun nong hikai ngai don banta ban hikai mentala arhu prar ligisnam bat kamu syakri jo utrai ngam ju don banta ka ni ka kam politics ko ke Paidbah be tek tang ya ka ban syakri ki khun samla hangtai po school ba ni hu ban syakri yo nong penim panong siuspa ujonga tangki ta ki kam par ki bang it par ki ba long shibta jong ka jingim ka jonga nei de ka por paga jela jongi kan rakhe ka jing dap sanphusnam ka bang shom pari ba arden ngong balai ka long kat ne ba arden iba arden ila khot yang ana dusnam arajar ar shipau
yang doktor balai femia wan ka jala jungi ka don kam ye ki preu ka komopi ki preu ki ba don kata ka jingnang jing sta balai femia wan banya don benta haga kam san hima sima une urang ba udang sulung dang arsna mag jing ya denti jogu kum MLA arajar pra ka nongkram consultancy kala jet uni urang ba hagtik arsnem ulai i ya ka jinglong jingman jong ka politics hagani ka jala jungi padena ta ka daw ulak khot ulai we ri ki para nong elam tose ngen monra no daga politics ka bakhut ka politics ka balat ka pamsap ka politics ka barang ka jingkir kle ka politics ka bakat kum ka sandur ka jonglei ila khot renga ningong em barden nga nya jine galan thi kum no hi kai par kum shakri jong trai kala biang ina phi kum shakri jong pai pa ya ka phi ngine threi halai jong jeli nagabanta don kinti wegani kri ka chat pun ri de usnam arajar arphongong barden hagni ka kinti ngong yei ngan mi shakmat nanai phi ka kti kamon ba ka kti kadyang namar ngamla sha ban pe yagni ka jalla ka ba e ka jagi ka ba yur arsut hakidyang paro o yo phiong tan hagta ka ba ong kan ma wat hakilo hakabe de bat kan dong breu man breu ka don ka jing yar arsut ko ki pat pa pe kumno phila panong kumno phi oi kata kan ma ong e pat yaga kerdan ka baning kong ko ki pat pa Hagari India Paro Kuwe Kachalam Meghalaya Kadega Papat Yaga Kerdan Peningkom Hangno Hagaba Ki Don Ki Long Yang Long Sem Hagaba South Hawaii Ki Long Yang Long Sem Ke Badon Hagani Ka Jala Kaba Eid Ka Jongi Gede Ki Long Yang Long Sem Ke Baka Kanthe Ka Ban Shimti Ka Gam Ka Jong Rangba South Hawaii Ki Shispa John Ki Long Yang Long Sem Ke Badon Hagani Ka Jala Kaba Eid Jongi Gede ke long long sam ke ba ka kanthai ka ban shimti ka kam ka jong rangba nganong tien nam tho ye ke long long sam ke ba u tau ka pa jong ka yeng ula khlat no go ke pai ba hari India boro ka wei kat no khat sa no shispa hangi mar pong ngi bat ya ka kerdan ka baning kom ha ka be de bat kata go ke pai ba de na ta ka dau ke pai ba ba ye ba ba ki phai sha ka jing kamai jong ki kanthai kat no ki long me ki kamai ala da don kilong me hangni ke ba don ha kata ka thup phis ngo tho ya ga jing e phis ngo tho ya ga jing khia phis ngo tho ya kata ka jing smo to khaman sem kom no ngan pan byang ya ga pule puthi kom no ngan pan byang ya ga habat ki khon ki pang ki shitam kom no ngan pan byang ya ga pam ka di kom no ngan pan byang ya ki kop ka sam ka lai kawan jong ki khon o ko ki pai pa kata ka di ka tur ka dal jong ka jala ka ba e ka jongi pat pai pa ba he de dam ni bo ya ga jingkali haga por ni shobang stang ya ga party balai bakalong kumne ni sham baka waina ga dawa kalong hadin bengelami kom ga jala kar hoi trik pnai baning kong kharkhandai spa new far ngilami ngila stang ban ya ga ta galanti tambang ngem tip shano ban poi ke bangina don menta i kom bangin do ngin damna bat kumbong ri ustad kariba ka chat banu ka bamdon ka jing ijngai kan sa shuja ngai kariba ka chat banu ka bamdon ka jing ijngai kan sa shuja ngai de namar ka tau ngiong ka bamla banlong lada tu karita ka jongi katne ngi hyar katne ngi no arsut o ko ki pai pa ngiong shanu ka lawe ki khon ki kti ka jongi bat de na ta ka tau ngi stang ken jagane ka party kami ai lu ka kerteng jongka kasur ka jong upai ba voice of the people party kasur ka jong pi iwei kes kasur kabalangnya kasur kabala thai kasur kabala jalab kasur kabang kumno kaneru kajo kathairu kajo komjo shi komjo ko ki pai ba de nam dei banganget hawe pi ko ngo phiong dei kadai kai kata kadai ka politics ka balai lam ya ka jala ka jungi na do bangiyo ya ka jala ka pura ngilai yo ya kita ke nungi lam da ka puram ke bam sim don pat ya ka jungi icngai ngem ko namar ka tau bangin shu ya matla daga jingat matla ngila hian arsu hagilang baro ngem ko ka kum kata dena da tau ble bo hagijing muchapat khat jungi bangi don kam ban don ka jungi jingai kum ka party barka party ka jongi ka ton namar ka tau ya ka jungi jinga ya ka ban pan bha ban pan kladur ban pan bha ban pan kladur kata ka de ka jungi jinga jungi kum ka party
ka jing shapting ka jongi ngila sha temrao ngila sha sanchar don bor kala ban ka duk ka kedro kala wan ka ta ka jing bam sap ka bacher kai dei namar ka jing shapting ka jongi upat ba ya kita ki shakri ki jonga ki jongpi ki bang legit ki bang ide try mangi ki Paidbah dei namar ka ta ka daw nga wan ya ka ban ong ya phi ki Paidbah banang ne shakmat Om day show banting yano go ki Paidbah jong ke chnong bulong na do menta ke ski pilaranem hagaba pin mi pertai pin mi manan na ka benta ban ai ya ke ne jingir chan ka ba shai ka ba habashai ya ka voice of the people party piglai ne Paidbah kalau ke bhai rakti kanong menta ke Bibi raya don angni balara lupa karni pilara lupa Paidbah om don gamcho marting yano to tip panani shakmat maka bor ke jong Paidbah kepala syati kepala syate saku kan long lailoi na kabanta kap cingim kaba marwai klem dadon kano kajing syate sakum kata gede kamat kabani kong kabanga kwa ban pasat capi wengno ya gede kajing syate kaba don nabo donut hakba don nabo memsim kejongpi rai ramba panmi sakmat namar ka voice of the people party ka kwa ya kata ka clean politik habangi kwa ya kata ka sanchar ka kadar ka bakoi nginjai habashai onam don kam bating yano kang mengila banwanda ya kejingkela hendai hangne haga election api ki Paidbah kin jubab bangila ya kaban job ya election klaim pisa dinem ne Paidbah Henbar kata kadau ngiong ya kepisa ngin pelong ya kakak syakri kaba ya kam kabang ibo khmat ngin pelong kerat batin siautu ya ka bor bat ya ka ikhtiar ke jongka hangni apo jadil ki Paidbah kiong oh ka election MP ne theptang gitu ki ba he theptang gino elam chlong theptang gitu ki ba donang ko ngim da khampatiao laningi klem shimkhia ngile sting yaga denmar kata kadau ka don ka de ka jing hier ka don kata ka jing donong ha ka jing bom ye shim bataranti jong ki nong song chrong ha ka ban thep ya ka ne ka ward MP wat cha ye lambakla shim ka sanspa shim ka shejar wat lai thepot lane ai ngin thep mangi ka bot wat cha namar nge yo I hangne pori lom jantia ba I jungi ka don kata ka proxy ya ka vote ka ba cherkhai ba denmar kata ka daw ngin ka party ngile de tho cha chief electoral officer ban pai perman haga jing de ba ka jing thepot onam don mano bala ban Byrngem onam don mano bala bala bor Paidbah un Pynduh hok dak basuk ya ka hok la jong ha kanu ka jaka ka sor kanega election commission ro kala shimkhia kala pha ya ka ban bo ya gini ki CCTV hamman lagi polling station ki badon kata ka jing ima bahkan don kata ka jing ya kanega jing ya tovot ha kanega election kumta kala don ka jing shan ya pi ki Paidbah wadom chepting ka an ka don rekat bapi bagini kibriu ki badon ha kata ka bor kinum jo sho ban knyat ya pi long ki baslor ko ki Paidbah nang ne shikmat bangin pani bangi ki nong jaja ngila start lemba ka jing ai ka jong pi kinong umulong ya ka bor ka ba bontam nang ne na pomlang pikla ne Paidbah pikular ban pen bor ya ka wi pi nang ne na pomlang pikular ne